jongka sen SITO kemudian sen ke bapek na menta ke bahagia miat semua beri nyotret niwan buat ban pensengo ban pencai sekipat ba halor ka jingkren ni ba des persing ran ni menne ba ong ba don ki NGO ki ba penthot ya karoi kapar ban wan ra ya ka development hapo ke jela ke jungi te ngakwa ban syai ni ba des persing yang non NGO komut non government organization itu ki bal register berkeserkan dengan semua pela kumno mo bakila ban le check de kita ki NGO de kita ki non government register sa kita ki jakatre ki baper abai gitu le kila don de kondon berkeserkan kamsya te ladu thau pat yingi pressure group ngatharai man ba ki le check ki de khot jong ki seng bhalang ngakon thop ya borok khoi ngatharai kan dei bet kat kum ka ain ka kanun ka bagane ga sarkar jelahi kala penteri kami kata ka Interstate Migrant Worksman Act kanang ban yashai kipat ba baling akren kumta beri kalong kumne kat kum ka report and recommendation of Cabinet Committee on Influx ngakan bahai ba dispersing ran isha in control hinu gi kunhon ide ban let pule shai kan annexure A2 form 5 ka kren kumno ba kumno ban pendrung yaki bar jela kumno ban ai license lan ya ban ai kita ki laborers license yi nong bela kumju ru ide ban let pule ka annexure A3 form 10 under rule 21 hang taru la kren chai ba kita ki chat penrio ki badi ki nong wei ki don kam ya ka ai kata dai halor kata ko nong rim ba andala yo kem ki la pha no ki ban le chepo snong satha ba kin la don ya kan ni ka kot ka sla ka bobiang ka ba ki wan ra na ka jela ka jongki ngam tharai nu sing halang wan pendik kumban spai khamat ndia bon ki industry sang ni balai hang ta tre tam khasi ma bon ki bar jela ki batre hang to ki bobiang kot biang sla ki yo bentre ndre ki bombiang kot biang sla na kaleng jungi ngin be mangin yai bit kat kum kan ka kondon jong kan ka industry migrant works pemen ka dei ka jong ka jela bat ka jong ka sarkar kemer kum jo ni keren bit ko khoj ka basai ba shwabun kan tho yano tip chai ba ka an ka keren kum bat puli de ru usai pempai biang ye kitu ki bre ki jo hi te hakaliang bat bangai i ba te skowai ru kum ngala om menne ba kan bhai ba just passing but maybe the social activist ubreu banang bastat bodan ru spa bo ban pelot na banta ga rib ga jai benriu thangi smo ba ngim da don kam ban batai yo u ye kata ka form ka annexure ka section ka rule ka regulation mu uli breu banang bastat ngan batai manga khna ka paubi ta ka bha ba shimi ko por jampi file biang RTI let support ki department ki fer ki bai tum ko bat kini ndei ban chus ngap de kala air bo ki wan complain ki breu ba le ne kum tai badai phila ngat teng man kan ni ha tu ka case ko mo ba ki ob ki breu ba ngat 10,000 kum ta don kum ta hadu ba phila sha khot sha hajar tengam pa ba kan jia biang nang ni sakman kan ban biang da ka ba ong ba phi de breu banang basta yaro ru ye phi ba phila le ki kam bha na bantan karib ki pen riu phila pen i ki jing bom sap jing bom pom bo gejela ke jing buri ki ki kam ki jam tingi kan tu ye phi ba shwa ba phin kren ba ban kan tho de phi de ban tip halor kan no kon rem ngam ong than ba kim don kita ki NGOs la ne ki seng ba fer ki ba pen thot tang ban yo pisa ki don kum kita hendrei ba phin dong ba barok ki long kita te ka bom sung ya ha ba ngatharai nang ni sakmar ru kini ki rada kidang don kini ki kunhon bo fer ban check ye kini ki labor ni ki training license sum bha ya kat kum ka rule and regulation kabla ai hi ka sarkar jala bleshu che jarmo